ya ro yu trai ka jing ai khuble iet ipi iwe ha ka ne ka step ha ka keteng do thyang tamutra Jesu Christ unong pen em jungi ni sngongu yo blei bo u ai ni sa si sien pat ka ni ka lat ba ka kabu ka bangi rang la ban yo sngo ye ka tin ka jong blei ka balong ka morning mana ka balang jungi ka la pen ni man la ka step ha ka ne ka channel khot sngo bhap tiang sngo bhai phi ba phin sha skor man la ka step tiang ya ka tin ka jong blei bala da na play jong phi ki ba sha skor ka ne ka step ka nong ka sin ka bring kong le se tiang sngo bharu ipi phila ban subscribe ka ne ka channel ba phin yo ru ya ka khubar step man la ka step te ha ka ni ka por ngin ya pet pat nga na ka tin ka jong blei ka ban long ka jing ba mi ngi we pi we ka man ya ka man siam jungi tingan pet ngin kran na ka tin ka jong blei ka benta ka banga kwa but ban ya puson lang bat phi ki ba ya shashkor ha ka ne ka step ka long na ka shithi bring kong jong yo anes ka long ka basaw ka khot ka basaw ka benta ka banga kwa ban ya pet hane ka long kham khrau utaw badan happy ban ya uba ha ka perthai kan ni ka kran chpang blei bangi shakri ngan pule ka ne ka khot ka long kum ni ma phi long na ublei ko kun hab te phila job thiawe kita naba ulong uba kham khrau uba happy ban ya uba ha ka perthai ublei bangi shakri ulong uba khrau ulong bamayan kenmau ulong uba danbor ulong ka kerteng halor ki kerteng baro bat haba udan hapo jongi udan hapo jong phi u ai bor yangi iwe pi we ka bor ka bangi yo ka dei ba ublei u ai bangin shakri u bangin yat ngin yang ngin training kta ka dei ka jing pensat bor ka jong ublei ba ni don ya ka bor jong u kan mau ya kata haba udan hapo jongi abangi shakri u ai kata ka bor yangi bangi don ka bor jong u bat habangi don ka bor jong u ni long kin nong job persha yo nong shun jongi persha yo setan ubalong unong penjat ubalong unong shun ubalong unong lute par ka bible ka ong ru ulong unong penyap briu handai ken mau benginom sheptieng ya u namar ka bible ka ong kham khrau ublei ubadan hapo jongi ban ya utau setan ban ya utau nong shun jongi ubadan angani ka perthai bat ka paar padingin ken mau utau badan hapo jongi ka kran ru shaphang ka jingdan ringkat jong u lambat ni haba udan hapo jongi haka nuga jaka ka bengi yat ni yangi trengi kta ni shong hayeng bat ni le ga nuga kam kabam ni belala ne ngi dan hangno kan mau bo new blei ubangi shakri udan hapo jungi kanega kran ru ya ka jingdan ringkat ka jong u lambat ngi par haba blei udan ringkat pat ngi yanong in sheptieng amar ka tien ka jong u blei ka ong na ka shithi shikinong room ka lenong ka ban pra ka dukhot ka balai puwe ru ka ong lada ublei ulong na ka benta jungi uei uta uban ya le bat ngi snap ka tin ka jong ublei ka ong lada ublei ulong na ka benta jungi lada ublei udan hapo jong phi utau badan bor baro utau bad krau bor baro uba ka kerteng halor ki kerteng baro ki baki khosi ki nam khrop akmat jong u to let inflation na bulong utrai te lada udan hapo jong phi uei utau bala ban wan ban le persha bat phi kan mau soitan u sheptieng ya ublei ubangi shakri para bangi dan ya u ka don chungi ngiru ngidan hakaliang jong ka jingjap ngiru ngidan kata ka jingslur nginom sheptieng ngidan ka bor ban le persha ya u kan mau pm kan ka sngi kan mau ublei badan hapo jong phi u long ublei ba khrau bor badan bor ba phila ban le persha u nong shun jong phi wanam sheptieng yat ya kasngi ringkat ka jingshlo namar ublei udan hapo jongpi te ulong ubala ong kaktin ka jongblei ulong badan bor ulong bala bat nget bakane kaktin ka jongblei ha kane ka step kan long ka jingpen kan mau pi kan long ru kata ka khubor ba man sim pi ban ong nganom sheptieng men met nganom sheptieng men sngi nganom sheptieng ki por baro namar uneu badan hapo jonga ulong uba kham khrau ban yauta uba ha ka perthai ti nget kaktin ka jongblei an long ka jingker khui pi ngan duai atrai ngai ngu eming ko pa ble ni ka step I ka jingdan kat chome ai ngu trai kaktin ka jongming ko trai ka bapen kan mau ngi ma ba melong ble ba dan bor uble ba khrau bor uba ka kerteng jongme ka long
Lord ki kerteng baro trangi ai ngu ingko pa bangidan ya menginom sheptieng ya ka jingdom nginom sheptieng yu soitan nginom sheptieng ya ka nu ka buit thap ka jong soitan ngidan ya me badan hapo jongi ngidan ya ka bor ka jong me bani le persha yu nong shun jongi patrai nga duai ingko trai na benta gitu ki ba sha skori ka tin ka jong me rukum ju ingko pa trai ka ne ka tin ka jong me kan long trai jisu ka jingkur khu ba ka jingpen kan mawe ki ba ki dan ya me ki nom sheptieng yaw soitan yu tonong le persha yu nong shun jong ki Baba iet jonga men kurku e baro ki ba shash kori ka tien ka jong me gan gasta ha ka kerteng ka jong Jesu doai amen ublen kurku e pi we baro ki ba shash kori ka tien ka jong ble ku ble shibot